ki para bangeit baro ki balong ki para reu khot naga Balang Presbyterian Mawroh ban kiwei ban Balang du ngiwan lang kumne hakane ka por ban Sakri U Blei dakaba ngiaraki yakane ka Sacrament jaga Jingkhawai Trai U Blei Un kyrkhu ingi daga jingdon rekat ke jong u badaga jialam ke jong u ingi ngini duai U Blei buk pau jongi bahabeneng ngiwana gani ke por kum kireu dekat jong ka Balang baniyo egani ke Jingiaseng ke Sacrament jaga Jingkhawai Trai ban ngi kerpat e ke jingdon rekat ke jong melem ban ki benta baro jaga jing Sakri ke jongi ngi aingo bamio sngawi ke jing duai ke jongi yakini baro ngi pan ngi dem ngi ngo ban ngi pediang ro haka kerteng ke jong Trai ban unong penem jongi uji sukres amen ngini ruai ke jing ruai ke balai pau nyau barhadian kini ke jing ruai ngekerpat ya itemen besan jongi itemen besan PS kanayor bayin sngewbha ban yalam ingi haga jing puli na kaktian ke jong Blei bat haga jing duai blawan na neng shangi Jesus Christ nong penem blawan kena duk bapli Jesus Christ nong penem blasha hading puna Jesus Christ nong penem ban saj ram ya pi bat nga Jesus Christ nong penem ka jing ruai ka balai pau nyau Lawan nan heng shangi Jesus Christ nong pen lawan kena tu public Jesus Christ nong pen rewind lang ya rokem tan ula kwe kalan banlan aba koridor aba in Jesus Christ nong pen blasha hating puna Jesus Christ nong pen ban san ram yu pi ban nga Jesus Christ nong pen rewind lang ya ro klem tan ula kwe kalan ban lan aba koridor aba in Jesus Christ nong pen blakular man yaram Jesus Christ nong pen ba ai ka jing bum yam Jesus Christ nong pen rewind lang ya rokem tan ula kre kalan banlan aba koridor aba in Jesus Christ nong pen ban sen shar tu nom du Jesus Christ nong pen ya nungin ya in yang gu Jesus Christ nong pen rewind lang ya ro klem tan ula kwe ka lan ban lan aba koridor aba
don van Jesus Christ no ben him yaki briwa un yotan Jesus Christ no ben him briwa lang ya program tan ula krekalan banlan aba koridor aba in Jesus Christ no ben him. Joshua Bangsiyoban Pendam Mahkamah U Blei ke Jingkhawai Hagani Kapor Tungin Shaskori Katogani ke Jingiaseng ke Ktin ke Khot ke U Blei Ngan pen puli na ki Sautali ke Banta Nak Shti ke Hebrew ke Nong ke Bakhandai Katogani tilik de khot Gospel Yohanes ke Nong ke Bahnreu Katogani tilik de khot Gospel Matthias ke khot ke Nong ke Barpun Reu Kato ni tili record bar ka shti benokong Paul si nong koren kal nong ka bakadway kato ni tili record tengin sa skor ka ktin ka jong blay bar kat bakom ka hukum ngala ban ong balajan ki baro lapun khoi ta kasnam bar klem ka bapan mi isnam amdan ka jingmap anda kum taw laong hakmi ngalawan ya kebanle ya kata kamon jong me upendam no ya kata kebanengkong kenang baunyo pene ya kata kebaar hendrai uni habaulala aingu tang kawai kejing kenya namar kipop jiunom ula syong hakakti kamon ublei namar dakawai kejing aingu ula penjanai halakarta ya kita kiba lapen khoj deu mensiem bkhoj ru ula phla hangi namar hadin baulaong kani kalong kata jutang ya kabangan thau barki hadin kita kisngi ong utrai ngan bu ya ki hukum jonga hakidonut jongki bar ki jimut jongki ru ngan tho ya ki badi ki pop jongki badi ki jing palat jongki ngan om kan maushu ti hakaba don ka jingmap ya kini om don shu ka jing aingu namar ka pop nga ngalong utaw kpu bapenim ubalawan hiar na baneng laraw no noru unyo bam nau ni kpu unyo imbam jukot bau taw kpu di yau bangan ai ulong kado jonga ya kebangangan ai na kebenta kejingim jong ka pertei uno noru babam ikani kado jonga baru badi ikasnam jonga udon kejingim bam jukot bat nga ngan penmi patyu hakasngi kabakado dekat bagi dang yabam ujisu le shim yokpu bandau langu ulakadia bola ai hakisendran jong udong to shim to bam une ulong kamet jonga andau le shim yaka kuriru baru langu ula ai haki udong to di nakani pibaro Nawakum tau no ru babam yu ne kupula ne badi ya kene kuri utrai klemboram ken unlang ubarem na jong kata kamet bakasnam utrai ne to ai bo briu un yet yeladi de onda kum tau to ai bun bam nau tau kupu bun di na ka kuri namaruta ubabam baru badi ubam baudi ya kejing penrem yeladi lada bishar bha ya kata kamet utrai Blei Un kyrkhu ingi ya kejing puli ne kaktin ka bakhoi ka jong blei bat U Blei Un puli bat un kyrkhu ya kejing saskor ya kaktin ka bakhoi ka jong ngin phai U Blei ka jing duai hagne ka por tongin ya duai kokpa jongi ubah beneng long ka bakhoi ka kerteng jong me wan ka hima jong me
long kamon jong me haka khando kum bahabneng kaburom kajingo bakajingero barong ai shamekrat bihin namar kani kalat kabakodor kamama penyo hangi kum kikon ki jome ko keran bangila bandon ka yeng ka bakentang ka jome bangin yo ban mani ban sekri ban yero ban pendon burom ya kerteng ka baim bak badon bortam ka jome kerabi aingo ba mal penyo ingi ya kani ka sngi ka bakrau ka bakentang ka sngi atra ya ka ba mal aingi kum ki khon ki jome bangin song thai na ki kam na ki jam na ki jing trai ki jing ta ka jongi baro bar bangin yo ban pelot ya ka por ka jongi trai ha ka ban sekri ban yero ba kham tam ha ka bangin yo ban selok ban me blei em ba shisha a blei bi ngai ngo ya me trai nam ta kan ke sngi ke bakrau ke sngi ke bakerpang ha ba kom ke balang trai bi ngiyo ya ke ban pendap ikin yam ke rukom ke bekentang ya ke ba me malabu halak jong ke balang ke balong ke sakramen ke jing pen baptis ba ke sakramen ke Jingkhawai trai ai ngo ya me trai ba malalong rengkat bingi na dudang step ha bangila ban pendap ke wei ke benta jong ke jing sakri ke jongi ke balong ke sakramen ke khot ke bekentang ban kentang ikun hap ki berit ban IT ki shame trai bi ngai ngo ba mala kyrkhu ya ke step trai bingi yo ban pendap ya ke sakramen ke jing pen baptis trai jisu bi bar kan pat ke por trai bi ngi wan ke yeng ke bekentang ke jome kum kri khot ko keran ban yo ban simenta na kami ke bekentang ke jome ai ngo ya me ko kerat ba ye namar ba me mala kran mala pasiau kan ni ki men sim ki bakodor ko trai kri khot jong ke balang ko trai bi ki bi yo sngo trai ke jing kran ke jing pasiau ko jar jar ke jome baka de ye ki be ki no shipor ye ki don kam ki jong ki ka do ni no shipor ke jong na perthai ban penya khlat shipor le di na kan ek perthai ban wan ke yeng ka bekentang ke jome bangin yo ek ne ke por jong ke jing slok lang ke jing slok rengkat atrai bi bagi nyam ki rukom ki bekentang ki ba malabu hala ke jong ke balang a blei bi ai ngu ye metrai kan ne pai lang jome udan ke yeng ke bekentang ke jome hakmat ke mi ke bekentang ke jome trai bangin seyo bani sim mentano ku ber ke khuri ki balong tang ki dak ki ba pau sabar ya ke ba me malabu ko trai bi ke ban long ngi ke jing kan mau ya ke ta ke jing sha shi tom ba ke jing yap ke jome ke ba mala IT lo jong khon bala khamar wei ban IT u trai bi ban sha halor gading phna na ke banta ban pun kho ye ki pop ki jong man jingi baro ba bangila trai jisu ban long ki ba bidor ban yo banta ban me ha ke sngi ke ba khadu ko trai a blei bi ha ke por ha ke bas dang e jong de ke jing shakri ke jong yeme a blei bi ngi wan ban dam re ke ser ke ba kho ke jome yara bi ngi wei pi wei ko trai kum ki khon ke jome a mangi dan ke ba kom kane khlimat yara bi ngi trai bi ngi la ban phai shela ke jong ke jingim bi ngi la ban yet yela de trai kum mala kran ke tien ke ba kho ke jome ba de suwa ye ke bangi ne shimenta na ukpu ban khuri a blei bi yang yara bi ngi kum ki ru khat jong ke balang bangila ban yet yela de trai he ke por ban yu i la ke jong ke jingim ban yu i la ke jong ke jing trot ke jing swai ke jing duna baro ke mingi don trai jisu bi ba ka ne ke por trai ngin sim na trai ke senjam ban ko jimod ba bangi yo ban sim mentano ku ba ka khori ngin ko jimod ban em ke jing em ke batmai ablei metep am yi ngi trai mingi long tang ki breu ki bajat ki barem ki nong pop ki bakrau ngilong ki breu ki badap tang de ke jing trot ke jing duna sudah ke jing em ke jing iman ke por blei bi ngi persangkat bala ban sekri me persangkat bala trai ban yaj ban emas nda jome ndai ki bor jong ke jing dom ki bor jong ne perthei bosin trai ki yo ko krabi ban pen baklai kelenti yaj ko jongi blei bi kham tam ha bingi long tang ki breu ki batlot ki basron blei bi ne ma kata bon sen ngi pen so si noi ka mon ka khoi ko jome ha ke jing em ke jong iman ke sngi ndai ko kom ke ne ko por rap ngi atrai bingi la ban yo i la de ko mangilong ba atrai bingi la ban yo i la je ko mangilong ngila atrai jisu bi ban phai shame ha ka ne por ban wan hatrai ke ding phna ka jome trai namar hatrai ke ding phna ka jome don ka wa ka batu atrai ke snam ka bagodor ka jome ka badon ka bor ban sai kho je ke jolong tengit jongi baro ka badon
ban kabor ban thau thamai ke jengim jengi baro lemar kata ya raping ya trai yue piwei ya kene kapor bangila trai ban brandot ya lede trai kening phna ke jome bangin penluet ya lagi jong donot trai kening phna ke jome trai ban bangila ban mat ko trai bi he ya ke jing thau thamai ke jome ya ke jing im ke jongi shimet atrai jisu bi bleng dua ya khmat jome kene kapor trai abangin se yo bani shementa ne kene nyam kirukom ke bekentang ke ma bu hala ke jong ke balang atrai bi he ya raping ru atrai jisu bi bangila atrai ban shem ke jing khot jumot ke bathmai bangila atrai ban nang ne sekhmat bangila ban im kata ke jing im kristan ke basisha ke jing im ke pendon buram ya me atrai jisu bi ke jing im ke basakhi ya me atrai ke jing im ke bayai rangkat ban me hakipor baro blai ke ke por ngi wan khmat jome ru trai ban aingu lemar ke jing dor rangkat jome trai ke jing im jungi iwei puem ki khon ke jome lomba ke senem ko trai ke ne ke dei ke sngi ku blai ke khadu jong ne ke senem achwa trai ke bangin sekhlep no ke ne ke senem ke berim ko trai ngi wan khmat jome ke ne ke por ban aingu ya me trai na man ta jungi iwei piwei ko trai ngai skema ke ti bodon bor ke jome kam se malungkot no ko krat ban yalam bai ke jing im jungi trai no ko basdang jong ne ke senem adu ke ne klip mat ke man ta trai bangi don ke yeng ke bagentang ke jome trai yara bingi wei piwei trai bi bingin pai le ke don hot bingin ai ke jingero ke jing songu ya me trai bi mar dei ma me beli lam bai ke jing im ke jungi trai adu ke ne klip mat ke man ta trai jisu bi barak bingi sa klip no ya ke ne ke snem ngin jam shu snem bot mai ko trai bi yara bingi atrai jisu bi bangila atrai jisu bi ban ai ti ke don hot ke sim ke jungi ban men lo men yo jaka ban shong kan bangi bar habingi sa jam shu snem bot mai trai ngin jam rangkat be jing kot jumot ke bot mai bangin la trai ban long ke ki khon ke jome ke bayai pendon buram nyame de ke jing im ke jungi abalai bi ngi im padang jong ke ni kisngi ke badap de ke jele ke besher ke bor jong ke jing dom ke bor jong baman ko trai ki wana trai ban shop ke jing im jongi ki bo ke ding ki summa me ding ke jong baman ko trai bi ki thau ke jing im jongi trai ban pun kelon ngi trai jisu bi ha goi ke na goi ke por si goi pat re blei yara pingi bingila ban keng ke sti jong ke jing ba de ko wai lam ke jong men sim jong me ki por baro ba bingila ban yang ko trai bi ya pedang jong kita ke jile ban long ke nong job trai jisu bi ba bingila trai jisu bi ban yo mat ye ke jepre me ke jong me ablei bi ngadua e khmat jong me tu kyrkhu yingi trai ngi don khmat ka me ke bekantang ke jong me ane ke por trai bi he ki rap yingi bangini ai ti rot ikidon not ke min sem ke jongi bangi se yo bani shemantano ku pu ban ko khori ablei ira bingi atra bingin sngotu ke jing kra bu ke jing kodor ya ke ba me malabu hangil kom ki khon ke jome ya kan kan nyam ka kom ka bekantang ba bingi yo bani shemanta trai ai trai bingin mat ke jing sok ke jing kamen ngin mat ke bohor ke jome chikinten ke duai trai bi he nam ta lo jong shekri pastor iban spendap ya kan ke benta ke kong san trai bi he ke ban sam yo ku bari khori hei pai lang ke jome trai ni duai trai bi he ban ku bor lo jong shekri long tang ubreu betlat buduna trai ke liang baro nda ba me medona senda jong trai ai trai bi ke ba yo ban pendam trai jin su ke long da ke jing ku bor ke jome ke long da ke jing kesan bor ke jome ko trai bi he ba ba ngi si yo mani shim menta trai ngin sngo tho trai bi yo mani shim menta na ke ti ke ko dor ke ti ke khoj ke jome tra khu yo pai lang jome trai bagan manang doana kari ke yeng ka bekentang ko jome kin mat atrai ka bor ke jing thau thmai ke jome ngin mi nang ne trai jisu ki breu ko breu mat ye ke jing ko lang bau ku ba ka khuri ke ngi si ngi le yo benta raj ngi na trai jisu ker khu ke benta baro ngi yo ban pendap ha ke jing shakri ke jing mes ngau blai ke bongo jing nong pop ke bechat ke bram ma bi ke pop ke rangkang ngi mesyam ke jing jing ke baman ke sngi nawi ngi baro ngi idam ngi pan ha kertang ko jong trai bu nong pen be jing Jesus Christ nanom ta sudu ki bam chu kotro amen ngi penpau ke jing songo i temen besan jongi temen besan PS Kanayor i balai lamingi ke jing pulien ke ktien ke jong blei ke jing duai u blei to nang kyrkhu temen besan ke jing shakri ke jong i hagani ke por ngai yeng ban pediang sobha ya phi baro ki parareu khot jong ka Balang Presbyterian Mawroh ki balawan shagani Jingiaseng Sacrament ke khaddo jong snem arajar arusau ngi pediang sobharu ya ki parareu khot na kiwei pat ki balang ban na kiwei pat ki kanhun balang ki bala bandon rengkat lang bat ngi ha kani ke Jingiaseng Sacrament bat ngi khot ya phi bani shim talang na ka me ke jong trai
lada pilalong riu dukot aga balang bapidon bat pilala ban shim benta na kami ke jong trai hang niru pila ban se shim benta ngi pediang soba kerpang yakine ki ba ngi dang sudah pediang riu dukot ha kane ka khat pratrik batru ha kane ka arpu santrik ki don ki bangele pediang syaga jinglong riu dukot na ka balang Mawroh ka jongi bat na kiwei pat ki balang ru U Blei Un kyrkhu ye phi un penroi ye phi ha ka jinglong Lyndan Syiem ba ka jing sakri o shua begini osngoi ko khubo na khtin ke jong blei ngin ya ruai ke jing ruai ke basan pholai bat hadin ke ta ngin si osngoi ko khubor na ka khtin ke jong blei a jing e bam jukut baslei bagi benriu bamman la hun ha U Blei ka jing hun ka man Syiem ka jing sat ka snam ka sni jong ka jing yap ka pop ka ladam ka jing ruai ka basan pholai Jing in bam jukun paslei bagi ben riu bam man lahun ha U Blei ka jing hun kamen Syiem ha jing san kasnam kasngi chong ka jing yam ka pop ka latam a jing it ba pela ha uji sulapa ya karam kapop uba halor kati buna ki umba kaduryau kem la syubansan kasnam ki mran baro kam laban pelan henrei ha kalvari kasnam jong ukum la kersoy tang shisin kapen long jing iun a jing i ba pela ha uji sulapau ya karam kapop uba halor kati una hakumi kumen Syiem jing in ba uting kan tu jok ka ken wen bin bitar ka ing ka jing ya Jisu kinarban usum la job ya usoitan usim ka jing dum a jing it ba pela lapau ya karam kapop uba halor kading una kas pakam paken rei jing it changi
Amikum kaduriau nalum kalbari kasilum apertai kangam kajingil kinjengi bon beldin nam nisha jingil ajingil papela ha uji sulapau ya karam kapopupa halor kading bunda. Ki teman besan bayi jongi ki khot komiti Balang ki para reu khot baro ngai kublei phi ke kerteng ke bakordor tam ke jong Trai badu nong penem jongi uji sukres ka phang pedeng jong khubor kalong kumno ki yo I ya ka ding phna kumno ki yo I ya ka ding phna kumbo phitip hagi sautli ki khubor Sacrament hagani ke snem arajar arpusau nga kren shapang ka ding phna u Jesus Christ. How much ka jing sha shitam u Jesus halor ka ding phna. How June ka jing sa anar phna yo Jesus. How September ka bor jong ka ding phna. But menta ha ka Sacrament December kumno ki yo I ya ka ding phna. But la shem snam arajar arpusan ngalamang ban kren shapang ka Sacrament ka Jingkhawai Trai. Kanong rumi ka khubor ha kanika no phaisngi kalong nagasithi ka banengkong ka jong apostol Paul sikinong Korin kalenong ka ba nengkong kidkhot arfu ar hadu arfu saw iwei Korin kalenong ka banengkong kidkhot arfu ar hadu arfu saw namar ki Jew ki apandak bat ki Greek ki awat ka jingstat henringi ngi alap yu Chris balasa narpna haki Jew te ka jing jentot bara ki Greek ke jing ibit henre kita ya ki bala khot ki Jew bat ki Greek ru ngialap yo Chris uba ka bor U Blei bat ka jing start U Blei namar ki Jew ki apandak bat ki Greek ki awat ka jing start henre ngialap yo Chris bala sanar na haki Jew te ka jing jentot bara ki Greek ke jing ibit henre ha kita ya ki bala khot ki Jew bat ki Greek ru ngialap yo Chris uba ka bor U Blei bat ka jing start U Blei baro ngitip bau Jesu ulayap halor ka ding phna Kalbari bat wat ki bamlong Kristan ru ki itho ba ka ding phna kalong ka dak jong ka jinglong Kristan henrei ki briu ki don la ka jong ka rukom sngotho shapang ka jingmot jong ka ding phna bat balai bau Jesu yap halor ka ding phna kamat ka banengkong ha kinong Rome ka ding phna kalong ka jingle ran kamat ka baar ha ki Greek ka ding phna kalong ka jing ibit kamat ka balai ha ki Jew ka ding phna kalong ka jing tim kamat ka basaw hau soitan ka ding phna kalong ka jing bakla jingken kamat ka basan ha ki bangeit ka ding phna kalong ka jing penim Rome ka jing leran Greek ka jing ibit Jew ka jing tim usoitan ka jing bakla jingken hangi ki bangeit ka ding phna kalong ka jing penim kamat ka banengkong ha kinong Rome ka ding phna kalong ka jing leran ka jing sha sa nar phna kalong ka jing penshitom ka bajurtam hapo kahima Rome kidon bun jat kirukom jing penshitom kat kum ki an ki kanun jong kahima Rome kabadan kuna kabakni igi jaka ki puta ka jing set bendi ka jing sempat bat ka donru ka jing penyap da ka bakrai kali kata ka di ka hamsting bat ka donru ka jing penyap da ka ba sanar phna kanite ka ba kham shirkai ka jing sha sanar phna
kalong kajing penyap kabasyarkai haduk kata-kata, kabala lam khmat daki bun kenta jong kajing syak penshitom ben. Donru daki bun sengi baki penshitom yau koidi. Hadin kata kisah saknar pena. Ya ki badai ban penyap, bala rai bala bishar penyap, kambun ki krai kli. Henry ki don ki jat kam, ki baka rai penrem kalong ban penyap da ka saknar pena. Kom kajing lute, kom kajing penyap beriu, bat kam tam kom kajing yele persya ya upat sya, bat ya kahima. Ya ujisu la keno bau yele persya ya upat sya juga hima rom, bat yele persya kahima. Nagata gadau la rai ban saknar pena ya o. Bat haba kahima rom ka saknar pena yano kita perlong ya kajing penpau pat ba, ya kajing tat rong pat ba. Kenang bakan long ke jing maham, ya kiwei pat kinong kam sniu, bakinum yat dagan galenti. Bat kani ke jing sanar pna, kalong ke besyarkai haduk kata-kata, bat kabalik ran haduk kata-kata, bala kang dakaan, lamana dakaan, baki nong song snong jaga himarum, kim de ban sya sanar pna. Lapan leran la lot ki jan kinep, bat nangta la sedin haloru ding, bat nangta la penshitom hadu bandayap. Namar kata, hagapor bagi Kristan banengkong kilalet bani alap, syakinong rom, syapang gading pena, kinong rom kilar ke ben yeki, bat kila kento yeki, baki mani yau brio ubalayap. Ha kinong rom kading pena, kabangingi buram haki yang mani ki jangi bat hakini ki jing penitanat ya ka yang mani ki jangi kabangingi buram haki kalong kum utalai pasi kalong rukum kata ke gelatin kabaginong France ki penankam ban krai kle kalong ka dak jang ka jingyap na kata gadau kinong rom kila ben kila khot ki Kristan ki balaya lap yaki syapang Jisu bala saknar pena. Henry kini ki Kristan banengkong kim shim randien nagani ka jiyalap bat ki kren bat ki yai kren ki yalap bat ki yai yalap syapang ka ding pna bat syapang Jisu Kris bala saknar pna kamat kabaar haki Greek ka ding pna kalau ka jing ibet ki Greek kilong ka judge benriu ka ba statam ha ka to ko por ki bala wat ya ki ba jeliu syapang jong kasan perkhat bat syapang ke jinglong jingman jong kamariang kila job ya shibun kiri nado Greece shado Asia Minor shado Syria shado Egypt shado Persia bat wat hadu kiput kisam jong kari India bat kila penpriang ya ka khtien Greek bat ka culture jong ki Greek keleng kene ka perthai ka khtien Greek kene ka khtien pedeng jong ka to ko por bat la nyeu ki kum ki rew start ha kaliang ka science, ha kaliang ka thok ka puli, ha kaliang ka jingnang jingtip. Nakata daw, ki Greek ki ken start yaladi, ki ken kraw yaladi, bat kimla ban pediang, ba une u mystery u barit kerdan na Galilaya unlong ukun u U Blei. Ki Greek kimla ban pediang, ba une u Jew u balong rit kerdan unlong ka jing dapura jong ka jing penpau ka U Blei. Hangi ngila ban pediang yu Jisu kumunong penem ban ngiong bau deu kon U Blei badu Blei kon. Haki Greek kimla ban pediang. Kumno ba ubriu ubala syak saknar pna unlong u atiar jong ka jing penem ya ka perthai. Kumno ubriu ubala syak saknar pna unlong unong penem bala pha da U Blei. Namar kata ka kubor jong ka ding pna kalong ka jing ibit haki Greek bat tang haka to ko por haka spa snem ka banengkong hadu mentaru haka spa snem ka ba arpuwei kidang don ki Greek ki bamla ban pediang ya ka kubor jong ka ding pna ki ba la perkhat bakila start bat bakila tip lot ya ki baro bat kim don kam show ya ka ding pna ka jong Jisu Kris ki para bangeit beit ki parlok ki balaban pet link baka YouTube channel jong ka balang
Pila bandon shibun ki degree chonga ni ka perthai. Pila bandon ni ka spa chonga ni ka perthai baro. Ka spa ka hajar ka lak ka klur chonga ni ka perthai baro. Pila bandon ni ka bor chonga ni ka perthai baro. Henry lada pimdon yo Jisu. Kita baro ka nam ka buram ka kerdan ka jingstad kalong lekno ha ka bakut. Namar ka bakong santam bat ka bakordor tam kalong bandon yo Jisu. Ubala sa'nar pna halor ka ding pna Kalbari. Kamat ka balay. Haki Jew ka ding pna kalong ka jingtim. Kat kum Deuteronomy kalenong ba arpuway kidakot arpulay. Kasuk ban ken mau arpuway arpulay ka kitab Deuteronomy. Uno ubala sdien halor uding. Ulang ubala tim. Nakatagadaw Nicodemus baru Joseph nong Arimathea kila penhiar yaka met ke jong Jisu naga ding na bad kila panbor na Pontius Pilat bantep no ay ka met jong Ushua ka sabaton ka jing kenjo ki jiu kalong nriu beji janmit habab sep ka sngi kala sedang ka sabaton bad ki ong tong intep no yaka ni ka met namar kalong ka balatim ngintep no shua ban sep ka sngi nriu beji bagi jiu kim shim bakla habaki kedau naga testament ke barim baka ding pna kalong ke jingtim ngakwa bane thu ap ki para banget ka pop kalong ke jingtim ka jingpang jing shitom kalong ke jingtim ka jing yap hi kalong ke jingtim nangno kawan ke ni ke jingtim ka ne ke jingtim kawan na ublei teng-tengi so thu bakla ngiyong baga jingtim kawan na usoitan nreu soitan don hak don bor don ikhtiar ban tim halor kani ka perthai ubadon hak ubadon bor ubadon ikhtiar halor kani ka perthai dei tang ublei ba dei mau balatim Genesis kalenong ka balai kir khot khat nyau do khat khandai kaya thu yangi ba ublei ulatim ye kani ka perthai namar ka pop ka jong khun ban rieu ka jingtim namar ka pop ka jingtim namar ka jingele persya yo blai ka perthai ka khendau kan rang bat kanum penmi ka jing sei so lemda metri shitom da ka jing jaus ep nang ne na serwiang khli jong me bat kum ju ru bakin mi kisha bat kisha keng ki ban penwit pentut ya ka rep ka riang ka jong me dei namar ka ni ka jingtim ka jau blai ba ka jingpang bat ka jingyap kala senshar nadu Adam hadu Ukris henreu jo ublei ubala tim ya ka perthai namar ka pop jo khun benriu udeu jo ublei ubala shim ya ka bainong jong ka jingtim haladi hi ling ba ka jingyap ya pli ka jong Jisu halor ka ding pna Kalbari ujo ubala tim ula shim ro ka bainong jo ka jingtim halor haladi hi ling ba ka jingyap ya pli ka jong Jisu halor ka ding pna Kalbari Ujisu lakit haladi ya ka jingtim namar ka pop Ujisu lakit haladi ya ka jingtim jo ka jingpang jing shitam Ujisu lakit haladi ya ka jingtim jo ka jingyap khnang bau khun ban riu on yo ban laj im ban la pensisha ya ka ni na ki jingthaw apostol Paul Galatia lai khat lai Ukris ula sius pa yangi naga jingtim ka hukum daga bapenlong ya kamu ya Ukris ka jingtim naga benta jongi namarla tho long balatim ya wei baro ubasdin hauding ngila krene kani hakini gi Jingiaseng met balang bo na phim don nagataga daw nga sngewdei ban puli biang Galatia lai khat lai ba phimtip bau Jisu laba ega jingtim halor ka ding pna Kalbari Ukris ula sius pa yangi naka jingtim ka hukum daga bapelong ya kamut ya Jisu Kris ka jingtim naka benta jongi namarla tho long balatim ya wei baro ubasdin hauding namar katang ki para bangeit beit ka jingtim jong ka pop kamdon bor shu halor jong pi namar kata para bangeit beit ka jingtim jong ka jingyap kamdon bor shu halor jong pi haba phila pediang yu Jisu ko munong penim ula weng no na pi ya ka jingtim jong ka pop ya ka jingtim jong ka jingyap badu ai pi ya ka jingim bamjukot lamda ula weng no mo ya ka jingtim nginum lat na ka jing penshitom
bat nginum la ban yo ye ka jing im bam jukut namar kata hagi jiu ka ding phna ka long ka dak jong ka jing tim henry hangi ka ding phna ka long ka dak jong ka jing job halor ka jing tim kamat ka basaw hau soitan ka ding phna ka long ka jing bakla jing ken hateng bangi ka jing im jong ingi bakla jing ken Syapang kanu ka kam ka bangi tbu habakam shim urlong habakam shim seiso usoitan ru ula bakla jingken habau tmu ya kawai ka japan banda kumwei habau jisu layap usoitan bat ki pat ba aksut kilele kemen kile risa namar baki perkat bakila penjot thiau yau neu jisu bat ki perkat bakila job maki halor jong ublei balar pilai I ketuka film Chronicles of Narnia, The Lion, the Witch and the Wardrobe kajumi kumto hapot TV bat pila bat sapet ru pinyo I haga jingring dur hangto kumno kini ki bor ksut kila le kemen kila risa menba utau azlan utau sing o layap ujisu layap usoitan bat ki ksut ki krei kile risa kile le kemen henry ka jingya bat ka jingtep kim shimla ban bat yu jisu namarula mi pat aga sngi ka balai usoitan uperkhat baula penjot yu khonu blei henry ublei kpa ula pen mi pat ya u nakibayap namar kata ka jing sanar phna yu jisu kris kalong ka jing bakla jing ken ka ba krautam ka jong usoitan ngitip ya kanina iwei koren lenong ka baar ka khot ka pra namar lada kila itu kinum dala sanar phna ya Trai ka buram ngiso thu bahalendat ki baro dai usoitan uba penshit uba penshoi ya kinong ya lam niam jaki jiu ban pharap ban kenno yo jisu bat ban rayo hakmat jo Pontius Pilat ban rai penrem yo bat ban sanar phna yo kinong le kidi gibriu henry kinong penshit penshoi deu soitan bat ki bor ksut bor krei kidi kini ki ba penshoi ki ba pen kiwin yo to pat ba Jerusalem ubadang sita yo mensha wong hosana long bala kyrkhu bawana ka kerteng ke jong Trai sita yo hadin bat ong sanar phna yo usoitan udan halendet jongki jingle jongki brio ban penshoyeki henry kabalami nagading phna kalong mar persha ya kabau soitan ukmi lenti usoitan uperkhat bagading phna kalong ka jing rem ka jong oblei usoitan uperkhat bagading phna kalong ka jing sha job ka jong oblei henry ka ding phna ka kalalong penban ka jing job ka jong jisu bat ka jing job ka jong pi bat ka jing job ka jong pi ka jing job ka jong baro ki banget ha ka kerteng ki jong u kamat ka basan bat ka bakhat do hangi ki banget ka ding phna ka long ka jing penim haki nong rom ka ding phna ka long ka jing le ran haki Greek kading phna kalong ka jing ibet hagi Jew kading phna kalong ka jing tim hau soitan kading phna kalong ka jing bakla jing ken hangi ki banget kading phna kalong ka jing penim lada ding phna jing penim na ka benta changi lada jisu shim la yap halor kading phna kalbari mapi mga ngimdon jing kermen ya ka jing im bam jukut namar de ka ding phna bala siudep ya ka ram kasya jongki pop bat ki jing bom hok jongi baro ka Bible ko ang baro kila le pop bat kila dole no ay ka buram ka joblay ka Bible ko ang utaw bom shim tip ya ka pop ula kalalong ka pop nagabenta jongi kanang bagin long ka hok ublay hau utaw de Jesus Christ ubalayap ya pli nagabenta jongi kading phna kadai kaduan ha ka bangiyo pediang ya ka jing map igi pop ki jongi bat ka jing im ka batmai kading phna ka de ka duan kani ka mi kam de ka duan ngim ai show you ukum ka jing kinya hang ni kani ka long ka jing ken mau ya ka jing yap ka jong u ngan sakren khambai kata ha ki khubor sacrament la shemsnem henry ka ding phna te ka long ka duan ha ka ba jisu la yap yapli
Bat nagate ke duan katut ke jing map ye ki pop. Katut ke jing sat par ye ke jing bamman baro. Bat katut ke bor bangin im ke jing im ke batamai. Kading pna kade ke jaka ha ka bangila ban yesuk badu blai. Baru shika tangi shun namar ki pop ki jangi. Ngiele persha namar ki jing bamman jangi. Hendrai ling ba kading pna ngila ban yesuk badu blai. Ngila ro ban yesuk para brio. Ngakwa ban ong epi baka bor jang kading pna kalong ban penyesuk yau brio si sertap kani ka pertai baru blai wahabeneng. Kading pna ka don ru ka bor ban kener ban penyesuk ya ki brio baro jang kani ka pertai. Haga jile thma haga jie shon haga jie bishni pihon habangi wana ka jat kading pna nginang ban map iwe Bat nginang ban snowlem iwe. Nginang ban nyawi kiwei kamba ban yalade. Bat ngiyo ega Jingiaseng lang. Para bangeit. Para brio kibaya don. Hagani ka perthai ke jong blai. Bat kani ka bakhat do ka benta ka bangakwa ban keren kalau ka ding pna kalau ka jaka. Haga bangiyo pediang ya ka jing pen kia. Na ki jing pang ki jangi. Ke jingpang ha met, ke jingpang ha ke jingmut, ke jingpang ha ke mensim. Ka Bible ka yatho yang Isaya sanpulai lenong ka dekat ke basan. Baula shim no ki jingkrau ki jangi. Bad ki jingjingem snam jong u lapan kia yang Ka Bible ka yatho syapang ki brio ki bau Jisu u lapan kia. Shibon ki bapang ki besitom ki bau Jisu lapan kia ha kisla jong kisau gospel. Don mo haga por manu kibayat ling baga jingpang jing shitom duai bau Jisu un penkia yapi haga balang jengi ngalaong bahaga ni snem arajar arbusau kidon shibun kibamat ya kibun jat ki jingpang ngilelet ban yaslok ngilelet ban bu jing duai U Blei ula penkia yaki ngi aingo U Blei baru Blei undang penkia ru ya gitu kibamat jing haga jing im ke jongki nginget bau don kabor ban penkia ya gibapang besitam ladadon manu hayang asem jong pi gibapang duai na dokumen sim ya sat ban mangirukum ke balang ya duai ya sat hagi Jingiaseng hagi mit balang hagi Jingiaseng kamtam hagi Jingiaseng duai hakamit si sajan kidon ki bau Blei Un penkia no kumne Kidon ki bau Blei Un weng no ega jingpang da ka borba ka jong u ka bangim la ban batai ka bangin hap ong baga ka kamba ka jong Blei kidon ki ban yok khia ling bagi dawai da shin ling bagi jing sumar ka bakat to kat ne la ka long kumnu ru ka ka bor jong ka ding na ka bor jong ka jing pen khia kidon pat ru ki bau Blei Un ong ap ngan pen khia reha ka por ka jonga bala de pidai ban ap ega jing pen khia ngi duai bau Blei Un ai bor ya pi bapin la ban yaine ban yaisha happening kata ka jingpang ka bapia lingba para bangit parlog bae ki bapet lingba ka YouTube channel joga balang ngakwa ban kelia phi kumno phi ya ka ding phna haginong rom ka ding phna kalong ka jingle ran hagi Greek ka ding phna kalong ka jing ibet hagi Jew ka ding phna kalong ka jing tim hau soitan ka ding phna kalong ka jing bakla jing ken ri hagi banget kading pna kalong ka jing pen im ka jongi wan namar kata sya kading pna ka jong Jesus Christ wan sya ka niga mit ka bolong ka jing ken mau ya ka jing yap yapli ka jong Jesus Christ wan ban shim benta na ukpu u bolong ka met jong Jesus Christ ka bala kedia ka bala pen kenya ka benta jongi haba bi shim yu ukpuru kamta mapigi dang sulong redu khat dak kedia itu ukpu namar bakalong ka dak baya ka met jong Jesus la pen ken nakabenta ki pop ki jongi upastor unda kedia mapiru pinda kedia namar la penluet ya kamet ke jong Jisu nakabenta jongi bat shim bentaru nagakuri kabalong ka snam jong Jisu kabala the nakabenta jongi halor ka ding na Calvary baru upastor de bante ban pen I bala pen pejar ya ka snam ka jong Jisu halor ka ding na Calvary ban pen play ya ka snam nakabenta ban sat igi pop ki jongi mapiru shimbenta na gani ka khuri daga jing so tho balapan mi ka snam ban yo ban sat par ya pi U Blei Un kyrkhu ya pi kireu de khot bon snem bon post snem
habangiwan siya kani kami ka jong Trai kan yai long thamai yagi U Blei Un kyrkhu yapi kibangidang shu pediang riu de khot habapiwan siya kami ka jong Trai pinyo pediang ya ka bor ka jingdon rekat ka jong U Blei Un kyrkhu ru ya ngilang baro lingbag ni ka khubor nakabenta ka buram ka jong Blei. Amen. Ngin betangi ka jing syakri ka jong U Blei ngini ruai ka jing ruai ka basan pohon rio. Hadian ka ni ka jing ruai nginum pat syong rekat bangidang yeng ngini sim betalang ka jing pla ka jing ki apostol ka bangila ban syem persya ka ni ka jing ruai ka banengkong. Hadin ka tarung nginum pat syong kat badang yeng ngin yo ban duai pen ketang yu kupu bat ka khuri. Bat kat bangidang ruai ka ni ka jing ruai ki temen besan jong ikin yarap bansa wengno ya ka ni ka jing tap trong ka ni ka miet. Ka jing ruai san pun riu ha eden ngan yai ken mau shu bon ki jing kyrkhu ngaladu ka buram ngalaja anrei ka jing job kalbari ka penyo pat hanga yaki ngan riwai shu sngewbha ka jing ruai ka basan pon riu. Dengan yai ken mau shu bun ki jing kyrkhu ngalandu kampurom ngalaja henrei ka jing tom kalbari kapenyo panha ngayaki ngan riwaju sngewbha di ulalan ha kalbari unong bakrika pop chong nakabamikasnam mentakaram jo ngiladu kajing tebersya kamdon shu ngim yobanda kanam ahang nuhau dimbayeng lasanatna yusimbumeng namakibom jongha la jom no parya ususen la kong dong jam ukam doken Jisu Christ ulang. Kajing pla kajinget ki apostol ngini ong lang baro nganget hau blei ukpa badon bor baro unong tau ka beneng bat ka kendau bat hau Jisu Christ ukon batang marway jong utrai jong ubalapun daw mensim bakot ubalakha nakamari tei sotti ubalasha shitom hau Pontius Pilat lasa anarpna yo ulayap bat latep yo ulahyar shaki rewyap ulami pat na kibayap ha kasngi kabalay ulakiw shabeneng bat ulasyong ha kakti kamon ublei ukpa badon bor baro nang taon wan ban bishar ya kibaim bat kibayap nganget hau mensim bakot kabalang bakot shitulup ka pertay ka jingiaseng kiriw khot ka jingmap yakipop ka jingmi pat jongkamet bat ka jingim bamjukot. Amen.
tengini duai. Ngiye nga khmat ka buram ka jangme utrai U Blei Un jangi ban aingo namaru Jesus Christ ubalayap yapli nakabenta jangi halor ka ding pna Kalbari. Hangi ko trai ka ding pna kalong ka jing pen im bat ka ding pna kalong ka jing map igi pop ki jangi. Bat namar kata ngiwan nagaduan jong ka ding pna hakani ka mi jong ka jingkan mau. Ling bau kupu ling baga khuri. Kamet ke jauh Kris, bat ke senam ke jauh Kris. Balapan ken, bat balapan mi. Namar ki pop ke jangi, ban pen gentang khot yengi. Ngiyang akan ni ko por ko trai, ban duai ban kerpada khmat jang me. Ba me men pen gentang yunu kupu, bat ye kan ni ko khuri. Bala kilong ki jingmi, nagi so jong kani ka perthai ka mariang. Henry haba me melapan gentang iki ko trai. Kini kinlong hangi ka met ka jong Jesus Christ kabalapan ken na kabenta jangi bat ka snam ka jong Jesus Christ kabalapan mi bansat igi pop ki jangi pangentang ko trai yangi kinong sarai ki badiban kta yagini ki ai ki bakentang na kami ka jong me bangin long ki Vietnam ban besai ki pararu dekat na kami ka jong me yau kupu badiga khuri pangentang ruingi ki ru dekat bahaswa bangin sim bat bangin bu halasentur yau kupu berega khuri uman sem bakhoi ulakta yengi ban panthamma yengi bangin yo benta na ka met ke jong trai ai ko trai gini gidak kishin ki basabar kin long rengkat baga jinget ke basapo rengkat ke jing trai phla ka jong man sem bakhoi ka bahapo hangi hi ngi ai ngo ba me sngo gi jing duai gi jangi ngi pani kini baro ngi dem ngi ngo ngi pediang ha ka kerteng ke jong trai bat unong penem jangi u Jesus Christ amen. Soba bansyang. Kaktiin ke jauh Blei iwei koren lenong bakat wei ke dekat arpun lai do arpun riu ke ongkum ni. Na bangala pediang na utrai ya ka bangala IT pateng ru api. Bau Jisu bau Trai hakata kamit hakabaladino yo ula shimi kupu bar habau la langu ula kedia baru ong to shimpi to bam uni ulong kamet jonga ya kabalapan ken na kabenta jongpi to le ekane ya kaban ken mayanga bar hagani ka por mangaru kumusakri barit e ujau Blei nga shimi uni kupu nga kedia daga jingsau tu bala kedia lapan kenyu Jisu na marki pop ki jonga bat banga don kam ban yo benta na ka met ke jong Chris ka bolo yap ya pli halor ka ding na Kalbari U Blei Un yarap nga habanga pendep ya ka benta ka bakentang kumju ru ya ke khuri hadin ka babam jamit udaong kani ka khuri kalong ka jutang ka bathamai daga snam ka jonga ya kani to le phi katno sin ru ba phidi ya ka ban ken mau ya nga parhagani ka por mangaru kumusakri barit e ujong Blei nga shime gani ka khuri daga jingsau tho bangalong unong pop uba kraw uba don kami ke jing sat ka badaga snam ka jong Jisu U Blei to unyarap nga habang pendep ya kani ka benta ka bakentang Panang ta Apostol Paul wong namarkat no sin ru pia bam yunu kupu bat pia di ya kani ka khuri pipen pawe ka jingyap utrai tat anda unwan to baro ngileyo benta na kami ka jong Trai ngi aingo U Blei hakani ka por ngi di shim talang ka jing duai ka bau Trai Jisu lahi kayengi parhadin kata
kita men besan kin satap no ekani kami ke jong Trai soba bani yang lang baro kok pa jongi ubah beneng to long bakhot ke kerteng ke jong me to wan ke hima ke jong me to long komon ke jong me ha ka khndo kumbah beneng to aring imentai ke jingbam jongi kabala ke sngi to map ringi girengkang ke jongi kumbang iringi map igabale sniwengi to wade lamingi shaga jing panshairu nrei sumaringi negabasniu nabajong me long kahima kabor bat kaburamru ala kerta amen soba banshong ngi aingu U Blei bula don rekat bangi hakani ka jingyo bentana kami ke jongo hakani ka porpan ngin sayo ban lumno ki jing aingu badi temen besan jongi temen besan debrem ramsdam akerpat bin pengentangi ki jing aingu từng như vậy long cái bù rom long cái jingu long cái jingero tăng cái teng cái badan bor cái jomai atrai U Blei buku pagi bab neng namal kini kapor cái bakodor mempenyo hangi kum ki khun jo cái balang mengyo banyolum hakini cái yeng cái bakho jomai kham ta me banyo benta nakitak ki bapau shabar jong kubu bat ka khuri blog kadak jaga met bat ka jipmi jame lo jaga snam nab taban pen im yangi baring aingu ime namar ka khubor blong ka jingker khu bat jing pen kanwau ngi ba ka bor jo ka ding pna kalong ka jing pen im yangi tu snei ban kyrkhu ya ka ni ka Jingiaseng bat yang jongi kum ki khon jame bat habangi mi na ka ni ka yeng jame ka Trai nginyok ban maru ya ka jing kyrkhu ka jame hak ni ka po da ka sngungu ime ngiwara akhmat jame ya kini kijing ai ke baret ya ke bamel kyrkhu ha ka jing jingi ke bamal ka sngi dua ingi kerpat ko kunrat tu snei ban kyrkhu ya kini kijing ai ba shano baka balang ka yo ban panan kam ya kini kijing ai kan long ban pen kraw ya ke hima ka jame ha ka ka khendo kyrkhu kerpang kunrat ya kerempe kristan ha ki kam kijing Trai jing kata joki bagi nang man roi kerhai ko Trai jisu kham tam ha ka jikmi unti jongi ya kini ka snem ka batmai bamen petmai ya ka jim jongi ko Trai kham tam ka jing shakri jongi ya ka keteng im ka jome kyrkhu ya la ka jong ka balang ko Trai bagna ban roi kerhai bat kham tam ya ki project bat ki mission field jong ka ko Trai jisu ko lebo bagan ya chaprang da ka bor men sim ko jome bidang ini jing dua jing kerpat jongi map ru ya ki rengkang jing ki babon ha ka kerteng jong jisu ngi dua ngi pan amen Uli shibun ya ki ashas ki bela lumi ki jinga ingo badi temen besan ramsdam i bela pengentangi ki kubli shibun i temen san sketri bela bu bej bu urti ki kam badi bela pensngau ya ki U Blei Un kyrkhu ya pi baro e jing shakri jong pi ka kam ke jong Blei kubli shibun ki parlok samla ki ba pej ki bakmi ya kani ke jing ring video ban penmi YouTube lembat i organist badi nongelam Jingkhawai U Blei Un kyrkhu pi baro ka jing shakri ke jong pi ya ka kam ke jong Blei ini penwai ke jing shakri ke jing U Blei da ke Jingkhawai ke ba prapo ar baradian ke ni ke Jingkhawai nga kerpat ya itemen besan jongi temen besan Dr. Ola Mare be sngewbha ban sapelat yangi da ke jing kyrkhu penwai ka kerteng bangait nga hakaman sim ki angel kim shim sngau kat ka naman barim haka nganget la dum la shai kan shan badon ka boru Trai ke Jingkhawai ke ba prapo ar Kakerteng bangait ngait hakam ensim ki angel kem shim snow gat kanamen barim hakangangen la dum la shan kan shan badon kabor utrai kak ti jong u kaklan kawan lam ru laki
ban pecau kiting haungan ri undayanga kampun kadu jokan omna kagerteng kalbari baju longjing krenpen mensim jonga kain ya paroko naken kolum jing sung ko jakakun gas nam U Blei hami ladu. Ngani penwai. Go kpa Jingiaseng beneng. Nyai ngui kenrat nama malong lemerkat bat ngi ko Trai nero basnang jangan ke por. Haduk ke bawai kumne. Isaiban kyrkhu ko Trai ke benta baru ke Jingiaseng la pendap. Kalong ko tak ke buram me. Kalong ke Lyndan Syiem mengikum ki kon ke belaspa jome. Isnai ko Trai. Nginyo mat nginyo diang ke Jingkhawai Blei ko Trai. Naga khat Jingiaseng jong me kat kum kamon jong me. Ngin mi nang ne ko ta nginyo I ko ta ya ka bor jong ke ding pna ke jing penim. Nginyo I ru ko ta baslan dat jong ke ding pna ya ka bor ke jing job yo soitan bat ka pop. Gabor ke jing job ya ke jing yap ko Trai. Gabor ke jing kerben ke jing kiu jema shabneng. Bat weng pen kre ke jing wana sin jema man ya syem man mau Blei. Kyrkhu ko kenrat ngikum ki kun so spa jeme. Ngin long ko ta kisaki jome ko ta ngin mi nang ne. Bat kabor ka ktin jome a kenrat bait. Diang ko ta ji khot kerpa ngai skriber de maaf ki pop. Nabe gene ki pan ngi dem ngateng ji sunang penim bait. Bat da aru ka jing ai e ka bat dap yang dap ka hayu Trai nong penim ji su Kris. Ka jing I ba ka ba mayan ka ba phla ka bam ju kla ka jong Blei U pa ba na bam ju kut. Hoi ke jing slok ke batiang ke jing thao thamai ke jing map ai ke jong Blei man sim ba khoj gide ke jing kyrkhu lai away Blei kin chong sa ban ngi kum ki khon ke bla siu spa ke jong ma kin chong sa kat be ki bangai hang ne ba sau dong ke perthai ke badam ba chakriya Blei ba em man ta sharta ba bam jukot ro amen.